Ka jingpule na ki kam jong ki apostol, kalanong kabasaw kad khot khatlai hadu arphuai. Ki rang ba kata kador bar kila linggo ngan ban yo I katno u Petrus bat u yo anes kishlur bat ban tip ba kila long ki briu ki bam da don jingnang jingstad AA. Kila sngotu hangta ba kine kila long ki log jong u Jisu. Henry shim don AA ba kila ban ong nambar kila yo I ya uba la penkoj ba u yenglang bat u Petrus bat u Yohanes. Kumta kila pha mi yaki na kamra dorbar bat kila sedang yesan nia paramaki. Nginle ayu ya kine kibriu kila yakeli. Man la ubriu ubasyong ha Jerusalem ulabna ya kane kakam philla bakrau baki lale bat ngim la benden ya kata. Henry bakan priang shu hapdeng upat dongin shu maham ya kine kibriu bakim ben pankren shu hanu ha kakerteng ujisu. Kumta kila khot biang yaki bat kila bidong teng bakim day bankren ne ban hikai ha kakerteng jong ujisu. Henry u Petrus bat u Yohanes kila jubab yaki to bishar hi mapi kanu kabadei hakmat u Blei pan ko ngu yapi ne ban ko ngu ya u Blei ngite ngim la kbum klemkren shapang kata kabangi hi ngila yo I pat la yo sngo kadorbar kalamaham kamting shu yaki pat nangta kasapalat no yaki. Kim yo daw ban penshitom yaki namar upat baro uba yaro suda ya ublay na kabenta kata kabarajya. Ka ktien jong utray. Kasam shispa katra kadkhod iway pat katsaw hadu arphuay. To ay ngu ya utray naba ulong ubabha naba kajing jung u kane junom utray ulong kabor bat kajing rwai jonga ulalong unong pen jonga hasngam kiya risa jingjob ha kaying jan ki riungen kakti kamon utray kalale ki kamba kakti padon bor utray kala job kakti kamon utray kalale ki kamba ngan yap Henry ngan ngan yelam ya ki kamba utray ula simpat ting yanga Henry shem la IT yanga sha kajingyam to pli hanga ya ki kerdop ka temple ngan wan rung ban aingu ya utray kane ka kerdop utray tangki bahok kin yo rung naka ngan aingu yame pamela jubab yanga pamela long unong pen jonga. Ka gospel kat kum Marcus bukhuit kilanong kapakhat Henryu kadukhat san hadu khat san. Kumta kila rung hajintem bad kila yo I ya usamla ubasyong ha kamon bad uriamli bad kila tiing her wat shap tiing ulaong pi ye wat ya ujisu Nazareth ya uba lasa narkna don hangne ula mipan hapet kajaka hakaba kilabu yau menta khilet ai yagane ka khubor hakisenran jong u padha u Petrus ula lecha shuwa jongpi shagalilia phinlap yau hangta kumba ula yathu yapi kumta kilami bat kilamare bag na kajintem kilating omdan pratheshu te kimshem yathu hano namar ba kilakhaw endaw Jisu lami pat na kajingyam dang step hakasngi ningkong jong katayo ulapaw ningkong hakamaria Magdalena na kaba ulabe hinyongot kiksuy kalalet yathu hakilok jong u kidang yayam sngusi bad haba kilayo sngo baudang bad ba kalayo I yau
kim shem nget yaka nadien kene ujisu ulapau hakawai pat kadur haki arngut na kisenran kadba kidang jelen shenong kendong kilalit phai baniathu haki wai pat henrei kita kimtre mangen khadu e ujisu lapau haki khatwai ngut kisenran kadba kidang jabam ulamai ya kejingbam nge chungki namar ba kilapen e dukhi pangen ya gitu kiba layo i yu hadin ba ulami pan ulaong haki khilet satlak kaperthei bato yalap ya ka khubor babha ha kijinthau baro ka gospel jong utrai